Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Kakenhuni lekai jongga nong krem kala penlem lendang no ya kakenhuni lekai na maulai da shigo lanot ha kalumpung lekai jongga First Division kabalalong ha ka arpunyo tarik unai lor bala penlong da Shillong Sports Association hamadan polo Shillong. Ya kani ka shigol na ka benta ka nong krem la yo tap da u ban krishan mautho ha ka minute ka bakhandai pho ha ka jinya khun ha ka kalami jongga jinya lekai. Kakenhuni lekai jongga nong umlong kala laban pelim no ya kanong se da argo la not ha kalumpung lekai jongga Second Division kapala penlong da Shillong Sports Association ha ka arpunyo te urain lor kapala long hamadan polo Shillong ya gini gi artli gi gol na ka benta nong umlong la yo ban tap da u Shaibor Star mangyang ha ka minute ka balai pupra ha ka jinge khun ha ka class step but where born nong neng daloi ha ka minute ka ba prapo ha ka jinge khun ha ka kalamit jongga ne ka jinge lekai Hagani kajing kon uway rang yelakai jong kanong kse ulaman saw na gibenta jong kakhmat namar ba kajing itungku hagpor barang yakni yakabol bat ki rang yelakai jong kanong umlong.
useful pass, assist and score. No.